le pi baro na kaliang kadu darshan kendra Shillong ipidang sobhai pish kani thuk kubor mata ka janmet haswa bingi pash ki kubor ki babanya ngi petrai ki mat bakong san sedang kajing ai dawai inject COVID-19 jong ka wat ka baar kari na ka benta ki brio ki balapalat ya ka saupusan senam ka kerta sha ai dawai inject COVID-19 menteri rang ba adu kari Narendra Modi ha aims hanong ba Delhi Kiu ka jing kwat ki brio na ka jing pang COVID-19 sha ka khandai punyo pon no nyo na ka shispa ha kari. Sngow binyao usimbut menteri rang ba prestun tin song halor ka jing tuna ka CD ratio ha ka jilla. Bat berngem baniki da ka jing syatkan ka seng ki nong hikai basu thung shipo jong ki school lower primary ha ka jilla. Ki kubor babnya kajing ai dawai inject COVID-19 nak bentah ki brio balapalat ya ka hendrio post nam ka kerta bat hapo ka sau pesan hadu san kendai senam ka kerta ki bedon ru ya ki wei pat ki jing pang kelas dang menta ka sngi menteri rang ba adu kari Narendra Modi ne ka sngi ulayo ya ka jing ai dawai inject COVID-19 jong ka jing ai ningkong ha aim sanong ba Delhi Haka Twitter umudi ulakan tu ya baro ki badai ban yo ya ka dawai ba ki dei ban shim ya ka. Ha megalaya ki don tang kindiat ngut ki bawan ban shim ya ka dawai na Shillong Civil Hospital ha kasngi beningkong. Hindre medical superintendent jong ka Shillong Civil Hospital Dr. Aid Khar ulaong ba ka jing don jong ki nong yo benta kan sa nang kiu nadu la shay kasngi. Ulaong ru ba ka Shillong Civil Hospital kala ban aya ka dawai inject COVID-19 hadu shis pa ngut ki brio man la kasngi. Vaccination has been going on for quite some days in civil hospital. Even me, myself, have taken. So till yesterday, we have given for the staff. Some have finished the second dose even. So now we are preparing for the communities as such as prescribed by the district. Kajing kwat gibrio na kajing pang COVID-19 kala kinjo sya ka khandai punyo pon not nyo ha kari. Ha kini ki ar pusau kenta bala ala. Palat khatway hajar ngut kila yo ya kajing kwat. Kajing don jong ki bala yo ya kajing kwat kala kiu sya palat shiklur nyo lak ngut. Katanat ka kwat ka kya kai thu bahaduk menta kajing don jong ki bedang don ya kajing pang COVID-19 ha kari kalong. Shi lak rio pupra hajar ngut. Ha kini ki ar pusau kenta bala dep ki don khat san hajar san spa ashipau ngut ki beyo thamai kajing pang Kabalara ay kajing don kinong pang hakari siya ka shiklur shipho lak ngut baro. Menteri rang ba adu kari Narendra Modi ulaong ba ka India jong ka spa snem ka baat puwei ka don kamya ka jing kun hadin ka ayong ot lani ka jing penmi iki mar bam hapdeng ka jing kiu ka jing penmi ya ki marep ulaong ru ba kan jinda labha ya kari la dala le ya ka ha kini ki arpho ne lai pho snem bala le habakren ha ka webinar halor ki lat bala shim ha ka tanat ka rep karyang ha kani ka mangtingka umodi ne ka sngi ulaong bahadu menta ngidang pai khmat sha ka jing penmi mar haman laki tenat karep karyang makin thop ya ka bam ka di ki chur ki so ki pai bat ki jingri do kha bat ha ka ju ka por ka long ka bakong san ban kham pen bhai ka rukom trekam ka jing pen mi mar bat ki wei ki jaka bo ka juk thmai dei ban pen yo ya ki nong rep hajan kishnong jongki Habakranya kajingalang ka State Credit Seminar bala penlong da ka National Bank of Agriculture and Rural Development Meghalaya Regional Office iba preston ila kili babalay baki bank kari India kila don ha ka jilla kimla ban penkiu ya ka CD ratio ila penpaw ka jingsong si ba ka CD ratio ha ka jilla ka dunay ka arpusaw na ka shispa iba preston ila kintu ki bank ban baytengka ha ka jilla ya ka ba ka sarkar jilla kan penbiang ya ki jingara paro ya ki bank ha ka way pat kalyang AK Sarangi, General Manager ka Nabad, ula banjur halor ka jing don kamban pinbet ya ka jingwan kapisa na ki bank baro ha ka jilla. Hadin ka ni la IT ya ki micro ATM siya ki self-help group bat la pinbot ya ka seminar da ka jing epilio jingmud. We've got plenty of natural resources. Our 5 agroclimatic conditions, historic decision of the CD ratio that we have in our state
is very, very disappointing. I wanted to, to place it on record. We have seen all the details. All the details we've seen, the CD ratio does not even cross 24%. It does not cross even 24%. Thank you so much, Nabat. You are doing so well. And this current year, you sanctioned us, I think, not less than 2,594 crores. Kinong hikai hapo kalama jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kilarai bakin penlong ya ka jing sha thangan baklem bo por kaman sedang na do menta kasngi la bon wat kinong hikai kila mi pat ba ban yakhi na markim sngo thikna halor kalawai jong ka kam bakitre ka por balai kut jong ki kala kut no ho banai no pra menchim snem hinre shim la penjalani ka samoy dre kam jong ki la ni ai ka shithi be kam na kitanat ba dekhmi kinong hikai kila ai ka por ka bakhat do ban ka ban snang na do menta kasngi hado pa ka sarkar kan ai ka jubab bat ye ki jingdawa jongki our job which has been terminated, we have said, but we haven't received any letter from the government side. So what is our demand is that as per the government that MTET should be, we have to be qualified for MTET, but most of us have been not going through with this MTET, but we have requested our government to give us one more chance to write again MTET. Kajing ekop yasiat hajar puwei ke bahenriu jong ke jela ke bala penlong haki arsengi linter haringkat bat ke North East Small Finance Bank Limited kala kut no da kajing ekop hapedeng kikin hun babun hinen kesngi ke balong kesngi bakhat do jong ke ni kajing ekop habakrana kadi kesngi kum kongsan u Dr. D. Vijay Kumar ulaong ba kajing ya shim binta jong kinong ekop yasiat ubat hapedeng kajing sapriang jong ke klam kalong ke sabut ba kajing elek kai yasiat ke balong kajing elek kai ke bomdon jing ya jan ke Shibun kilat na kabenta ka jela Meghalaya. Menta kasngi ka wat ka baar jong ka jing ai dawai inject yada na ka jing pang COVID-19 kala sedang. Hinrei bon ki jing so thu bakla bat ki khana hamsaya halor kani ka dawai ka dang bu ya ki babon na kinong snong hakari hapedeng ka jing artatien banlet ai inject. Bon na kinong trei ba sya hakmat bat kinong trei ka tanat ka kot ka kya hadin ka jing yo ya ka dawai hakasen ka baningkong kila batai syapang ka jing yo jing yada naki naka bat kila kenturu ya ki breu bakin wan sakmat ban ai ka inject yada haba kapali jengki kalapoy. I'm very happy to say that I have gotten myself vaccinated against COVID-19. My first dose of the Covishield vaccine was taken just now, 30 minutes ago, at the boys' hostel in JN Stadium Polo. Mga ngaladabyo iya kami ka COVID injection balay na marba nga sukho ila din mga nga hapi kayang kasam lechong nga tibo ni vaccine de yo kure de yo ikot sala ko office wa chimu ni vaccine to mes hemato ni to ilat yo kun sunga no ye kini klam Mentapat ngene pechmai ke jinglong jingman ke sumbeng Shillong ke jing shit ke long 8.9 degree Celsius ba ke jing kriat ke long khat 8.9 degree Celsius ke jing sngam ka hau ke long sampulai na shispa min step but apu prana ke shispa janmien ke sumbeng ke dum lo Shillong ke jaka pamarjan Shoban pinkut ngene pai biang sashisien chkemat pakongsan Sedang kajing ai dawai injek COVID-19 jong kawat kapaan keri na kabentang kibriyo kebelapalat yang kesaukusan senam kekerta sya ai dawai injek COVID-19 Menteri Rang Badu keri Narendra Modi ha aim san long ba Delhi. Kiyo kajing kwat kibriyo na kajing pang COVID-19 sya kakendai punyo pon not nyong na kashispa ha keri. Singo binya usembut Menteri Rangba Pak Prasun Tensong halor ke jengkina ke CD ratio ha ke jela. Bat berngam paniki da ke jeng syak tangan ke seng kinong hikai bersyutung sipor jong ke skul lower primary ha ke jela.
ti perlok atung la poi shuk bukut jong tup ku bor jingi meta ka janmiet ti tat haduk mini syambian bet pila syai kasi ku play pi baro. Nice. You're gonna be a family guy now. So are you prepared? I'm nervous.